kabri uhnyau trem kadai kari kabadon nam halaki jong ki khana nadu handai kulong kuma lakalong hakajinglong tenrai ki khana halor ki lum ki wa ki badon halaki jong ki kerteng bat kumta terter ha kani ka khubor nginwan lam shapi ya ka khana shapang ka wei ka shnong kani kari lum khasi ka bawat la kadon shanong kendong shadu ki benta khaput bat kari nong wei Hendrei kabadon ka jingkermen ban kring yakinong jungokai pertei. Tungin yakmi yakni kasnong shipor. Kani gede kasnong lingkhan kabadon hasinda ukaput hapring kari India bat Bangladesh. Kabadon hagathan viwar hagani ke district Rilum Khasi mingi. Gede kasnong kabakinong shong shnong kide kibaim hagarep karyang kamtam ukwai tempau bat kiso. Ni chene ki marre begini ki kuai ki tempeu ki so trun ki so pan kumkine ki laterpat ki senyam kumkine ki merit ki mencualele kine so nyam trar ki bun bhai chene te minta tera kam duna so tera te ni tangine ki ba kam me nya kine ki kuai ki tempeu so trun ki so pan Kumenta kimi gine ki kuai kiba portlang ni the kuai si pokri mendapat kilau no pokri ide namar ba portlang ni the no sapung yo kuai ni maru khamtat mentau khamlador nata so menta ki ayom kiba mi so kapan mi so trun mi so gine ki tempeu gumbong ki war chene tempeu lung la lung khelung do hal lagi ayom portuang pada ki kuai ki so ki bun jat ni ade yang takom ya kini kasnong hagasnem khat kendai spa khatsan la IT shakarat lingkhat do sim berim ke hima khairim uraja dakhor sing sim ban penlong yau yaka bat naduk kata kapor badang senchar ki doli lai thu bakani ka yau ka bahetam napdeng ki wei fat ki yau hakani ka bri uhnyau trap ki badon haki benta khapu Karena kayo kebangiyo nau paem Raja Dakhor Singsim House nam kat kendai spa katsan ulai yang bangin pelong yo hangne te ni pelong garaj kene kayo langkan nadu ka por sulkar perang menchua kayo ka ba nengkong po badar de kene kayo langkan ka ba kitkar kiwan nadu shilhat kiwan nadu dhaka kiwan yo
ti ki kasih ki wan mendai menchua ki wan nadu semit maulan ki wan da kejat tegene ke yo boda long ke ba he tam na ki yo boro dei kene ke yo lengkat kene ke yo lengkat pat kahap ha ke jing penya jong karai lengkat te ka ne ke yo ni pelong hadu menta ni penya da ka rai lengkat menchua ki wan kini ki tikar nate kita ki bagi ong ki East Pakistan hadin bala kuno ki East Pakistan yo ka Sarkar Bangladesh ki khar Bangladesh so kiwan hadin lawan sagane ka jing bom ya hun ka Sarkar bom ya baik ka Sarkar India bat ke Bangla kham ya thut ila ya kham thut te mentale lawan so gine ki ke senarsia te ka khamrit tingjar ba kataro nagaliang jungi gara ni pelong yo ban ki kasi ki bun pha ki bawan yo ki wan de kwai ki wan de tempo menta ki wan de so ki sopan ki so trun nata dam don kene ka yo langkan moda pora jungi ngim don yo pan da kumwei ka yo pora langkan dei tangane ngi don kan riu kan yo snong pora langkan dei ni pelong yo bayang ne wai kum malong menta nadu long kerdem punusla lai langkot kiawan ni sini kiawan tet kwai kiawan tet tempel kiawan tet sotrun kiawan tet sopan te kene pat ki bede pat khar Bangla te aba niyo ya ki sipai biasa ki ba sengolem yingi ki pelaji si tenggenta banyawan tet tumto te aba don pat kita ki bom yarap yingi te ngim yo bende setkhar ide praksi te kalong ta adum taro kalong ke yo ka ya beje mentale le la kampen jana isu ke yo nadu gene ki putpat ki lenti mencua ka kali ro kam naj yang ne yo menta te kali ro larung nadu bang long sodar mentala sisnam prabnai ngala siang surok ngila siang ke putpat ngila penyai naga kali hadukan mentala nginang penhe lada ka Sarkar ka yarablem susu yangi nginang penhe su negane kayo ha kadur jong kayo ha kabalala ban saki ki basa babunjat Henry kabawan rapat ya kadur be itnat ya kani kayo kadeiru ka jingdon ki ding jiri ki bala he bha karta kabada ka jingyu I jingai ki men barim ban pengat kinong khayi haba ki syong yo ban lait na kasngi menta kani kayo kala long ru kum ka kper ding jiri kini kiciri nadu mencua ke ba ayo Raja Dakhor Singh Sim kala don lupa kini kiciri la long ki apartemen jungi mencua kila mudur ban pelong yau hangne kila thong ye kini kiciri kila long yau dan nadu kene la slema nadu kapor khat kendai spa khatsan kala don lupa kini kiciri te mentale le nginang ri nginang somar ya ka pi kumne kumba kalong menta ngi somar ngi aibam kumne ngi bu syndrome ngi bu nyut kumne khnang bakan nang plong nang bhagi kajingdon kini kiding jiri ha kini kayo na du bala shimti uba kentli tangsang kum usordar karai lingkhat kalawan jingkala hakurukam perkhat jongni unong yalam shnang kata ban pen kelaru yaka kum kejaka jengok kai perthai
ba ngi kwa ba kan ne kadang jiri ba la dalong ka bala tengin thau kum kita kisan sa na jerong ba ginong wan kai kin syom pengat kin ya ngin thau ki phalor ki jingkeng ba kin ya na kawai jaga kawai ni don jing tumo kum tai kan la da rai ngilai ban pelong namar balang itmu ta tharai da ka jingwan chungo jong pi da ka jingwan yaram jong pi te la ban pawin namar ba man chua don kitu ki sadar ki ba man chua te ki bom la ban ong ki bom kit kia pi wat kene ka yo ka ro ka ti ka khoi ka soba kam don kim don jingmu hiro te ngi pan menta ka lokal committee ki ba sensiar mengi menta te ngi don jingmut ni kum balong lem ki wei ki sinong kum ki molenong kum ki riwai kum ki wei ki sinong ngilo yo i ka nuksa ka jing khoi ki jing soba yo i ka nuksa ka jing mentoy no pajba te ngi ro ngi persyang te donbok ba pi yawan pi ku ble sibon na kaleng jonga te kwa ban kerpat yo sarkar bakan yarab lam di ban pelak ba ta ka jing temu jungi mo bangin sina gini ke jing temu jungi ban sina rensan kenang bangan kering ye genong jonga kai ki turis ki ba kumbawan sebulnong kumbawan sa riwai kumbawan sikiwe kiwe ki sinong te ngir ngi kwa kumtang Kayaw lingkat na kajingdon kini kiding jiri ki bahe ba kala ban kring yi kinong jengok kai perthai bat sakawai kabala ban kham kring kadairu kajingdon kajingking jiri kham paji na kini kayaw ha kaba ki pai ba kila ban net kai pangat sya kini kajingking kabadon halor kawa khuri Hakani kabri uhnyaw trem kidang bun kishnong ki badon ka jingkermen ban pen kelai ki kum ki jaka jengok kai perthai ki bale se dang don kam ban pen pau perthai ban yo ka jing ithu ne ki pai ba kham tam na ka sarkar beteng ban pet ye ka channel jong ka DBMN TV share like but subscribe ngindang beteng ban wan lam shapi yakum kini ki khubor bat ki weide